Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Katu kanis nem Menshohnoh, kajurba kajingsha bom yap, kajingsha bom Shnong, bar kajingsha thang pulu ki yingisem jongki bri. Bar kadau hakitu kisnem kadai namar kajingsha Kynnoh Menshohnoh, bar kajingsha Kynnoh nong aiksu. Namar kajingken rai palan kiba kum kini ki Jingjia haki babun ki cakar. Kelami bun ki Kynnoh ban pensyai bat pensngau thu shi ki ba. Ba kata ka jinget Menshohnoh ni kata ka jinget aiksul. Kadai tang ka jinget bi bat kamdon ka bakum kata. Bat lingba kita ki jing pensyai bat ki jing pensngau thu. Ki ba kila Biang bat da shisha kamju kamdon shu ka bakum kata. Ha ka ni ka juk ka bamenta ki babun ki Shnong kila syai bat kila sngo thu ru. Ba habaja ka don ka an banyarap iki. Kumta habaja kinu ki Jingjia ki barin ni ki bahe. Bak ki ba ki mare shiki bor jong ka an ban pentip shiki pulit. Bar kani ka jing sngo thu jong ki ba kala yarap shisha ban penne dia ka shong sup shong san bat ban pensup ki pulit ban te lakan ye ki jing sniu bat ban tem ye ki aka shwa ba kan poi shing ba kham sniu. Those hapdeng kata ka shong sup shong san kimi pat sa ki runa rupo nari ban pensniu dur ya ka em lang ka sa da ka ba ki le kam kinsha ki kam khla ki ba pinshong si bat ki ba pinsu khriat su jer ye ki ba bun balang ki Jingjia ha ki ni sngi ki de ki Jingjia ki ba amde shu tang ki jing persang henrei ki de ki jing thombo ye ki khlong ki khna wat shadu uput ban shim ya ka jing imro haga khubor ka bangila pin ishapi ha ki ni sngi nila kdo ye ki kattu kat ni teli ki Jingjia ki belajar tang hapo arbnai bat ka bakhat du ka jingsha penyam jong I hybrid insa piraling do maunai iba shong iba sa hanongra henrei wat ka sngi ban teb ye I kampat poi kala don sa ka jing persang ban ra bor ye ki khna halu mau ba bat halan maureng ka jingsha thombor ki khilung khna kham tam ka jingsha penyam jong I hybrid insa pira kala pining bat pin bitar ye ki babun ki paj ka ri khasi jantia bat haba shupet ye ki comment section bat hakirin san social media la I kumba ka kala poi harendang bat ki paj ba kim la shu bat sha ya kani hapdeng ka bakum kata ka jing bitar ki paj ba ka ba shep tien ka long ba yo ka wan Phai Biang ka tu ka juk jong ka jing tharai sniu bat ka juk jong ka jing Kynnoh Menshohnoh ni ka jing Kynnoh aiksut bat haba kata ka juk rim ka wan Phai Biang sa shisir kala mante laka kumta kala don kam kirki iki bor jong ka an ban lesman bat amdei ban shim sting yakani bat ka don kam iki kalong ban pin iki kam khnang ba kin yo ya ka jingshania jong ki ba khnang man la ban pin ne ya ka shong suk shong san ho itim ba kam long ka basuk iki pulit ban lap wut iki ta ki nong le kam sniu namar ba kiru ki detang ki brio henry ka badon kam hamenta ka long ba ki pulit ki bor Shnong ki seng samla ki seng kenthei ki seng phalang ki bor school bat baro ki kedhun ha ka im lang sa lang ni dei ban yasnok ti lang ka wei ban rat ding khong ye ki kam pentriem ni kinu ki kam be ai ki bakta ya ka im lang ka sa lang telingin yang jingsniu ban rat ding khong Pidan dukan marbam ndai compare la ka barin ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai phoi iwei kamde ka ba pinyo ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka pihap pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi
Pilaru banyak kendo, yaki designated officers lani food safety officers, ke badan hak office terekam Jong-u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya, light no tang is kasihers. Pilak benlet bed, syak office terekam Jongki ke commissionerate of food safety ke badan Halowa Lachumya. Nakabenta ke kuat kakya kinong bam nong di. Lawan Rashapi, dekat Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakershan, dekat Food Safety and Standards Authority of India.